Ka Don Bosco Youth Centre, ka babaro kijutip, kum ka way ni kijaka aji hikai, ka baponam bha na kamtagi samla, ki bapatbet hakilain baper, menta kan trekam shua shipor, kum ka Corona Care Centre, ni kajaka sumar, na kamtagi to ki bebet yau kenyang jipang COVID-19. Katika senjam baka Youth Centre rengkat, ka jingi trelang berkaseng Salesian, jong Don Bosco kalong, kum shibenta manis nok tilang, bat ki bor sarkar, haka jingi ïakhun ni kena khlam kebala shibenta hadu sanspa sanpui ngut kibreu. Ia ketika senta rawan banjurip ru, daka DC juga East Khasi Hills, ka kong isawan dalalu, ka Additional District Medical and Health Officer, Dr. Elengdo, ki Magistrate, Ufadar James Ternyang, Provincial Okinomar, ka Shillong Province, Ifadar Michael Makri, Director ka Don Bosco Youth Centre, baru Ifadar Genesius Wanyang, iba page ika Social Development Works, Joki Salesian ha Shillong Province. Nagaliang ki Board District kumju, nakatanat ka kaya, kilai ka jingyaro, ika Don Bosco, kalbami syakmat ban penbiang danong syadong, yakti kijaka ajing sumar. Haba kawan biang kene ka second wave, ki klempoi perkat, yo i kene ka jing jong gibriu kam taman Shillong, ka jing purstad jong uneu penyang jingpang. De kawan kata ka jing tumu nangi ngikwa ban lei na kebenta gibriu jongi kam tang tu kiba tuna haka yo ka kwat kiba mla ban yo jing sumar. De ngile perkat ban ngila jid ya kene ka Youth Centre, tokan longkum ka Corona Care Centre. Te ban lei ya kene ru inamla ban lei tang mangi, te ngila tho ka chiki sha ki bor sarkar chiki punya chiki DC pan makiru kila ayengi kene galat kila ay da city bat kila wan peidu bat kila kemen ya kene ka kam ka bangiru ya persang ban ya tilang kam tam le persa yang yang dipang tena kaliang jungi hoi ngingila ban ya tilang tang ban ay ka jaka prikre se kitiar gitar tena kaliang jungi ru kala karyai limba ka jinga trei ringkat bat ke Salesian family ki badai ki Salesian sister jungi ki sister Pichlan kumut sayong sister Fernando ki MH emergency makiru ki le dai tilang da ka baki la ayengi ki nurse ki trainers ki barsawan penyerap kamtam ha connect center ne habangil aji di connect center pada baga sarkar kala ibit ba connect center kalong ka Corona Care Center tena kaliang jungi na ka social development peringkat ka Youth Centre province ingin sapen biang lo nadong sedong ka pam kadi na kita jongki ka jakatia jakadam jongki nurse jongki volunteers tengi hab baby sahi na ka seng na ka organization pagin persyang lo kala kadiyai ban persyang ban yo jingirap na kiway pat kibriu kiba kwa banyarap as ki individuals banyarap lingba jong ka social development jongi pagin skamba kanai try kadai kam kabarit kabagi kwa banya dek tilang kamtam penyelek persyak ya kene ka khlam yo yang tang nyungut ngiron saungut sister nurse perlaingut ki nurse ki bala training de hat swabangin stangi kene ki doktor nak MHS sekin sawan ban ai training ya ki housekeeper ya korok nurse kuno ban manai ke connect center dari tang para mangi dengi isu ai tang ketika ketika yang banyarap se ka idea banyarap se kapam kadi kajakasa jakadam dari expertise kuno ban sumar ya kepang bat ya ble ki doctors te ka sarkaru bad lingba IDC menai ila pula be insa ai yang ni doktor iban kaitan kami kena jaka hagi juga poro ba kisah yarap pan penbiang kipi di pertiwi kiwi kinon kam ko ni la don kato kene ndiat ring nam la ban pen tap se boro kat ba kam ngim tip kene ka jingpang kan long sibnai la ne arbnai lai bnai tip te ngap long ko khe pada ki priu ki pun bersawan sa kene ga serta kene nomor sembang ngil IT yang sarkar kesyong haki ke kene health department ke bawan yalam ni ki priu mano pakinwan ra ki ne ni tengi su up ni up ban yarap ya kata ban sumar sekali ki re kita kijingwan ra juga numpang ke department juga health department ke bandai Don Bosco Youth Centre ngilong sisa kiba
Songo so ning kong ki bang ai kuble ki nong tanya jong kan center ka ba ki awan sa khamat ban ai ka tak ti ka man ti ka diang ha jing yo I ham to ne ha ne kai ne ko bakla bon ha ki tis ki la pil ba tum jo ka jing sosi ha ka ba ki men sil ngi la do ke halo ka tak nong rem nilai I ba kini ki positive cases la do bo ha yen ham tam ne ha bang diang ka jakasa ka bo ka jing ma to wat indi tai ki yen kasan Hindi para marja marta bakalan ketaru kasna bukha. Okay. Hello ni nong rem la sungtho beladan kajindam kam bangin identify kong gini centers yaki bagin bu yaki bagi gini centers min bu tang category A and B. Opening kong golong category A ke golong asymptomatic, category B la kita mild symptoms. Baka basang tanma chu. Bahak ni ke center kini ki bakan nong penya father makri kam tam le kelai tre shi to man penya wat ikinasis ro bakin sa hang ni ke long station hang ni bakin ka kamram jeng ni nurses kam tam le long ba ada ki don symptoms mild symptoms kini ki nurses ke nyo ban monitor ki ar pusaw kanta bar undon doctor bade pat in charge ya kini ki centers jeng health facilities uban long attached to this uban ai pa consultation can advise what na dong kam ro ula man wan visit iki bar hagalor kata kin kandang jeng train lang ka ba lada kini ki belong symptomatic ki kham sitom hangi laban but man ra no ki sa ki hospital ki berani ki bal sumar ya ki category C and D then that way kalong kata ka response kalong prompt kalong fast kalong swift haka banginum poislam than sa hospital kum yo imenta bon ki brio kat kin pois hospital amla man le issue te da ka bangi bu ha kin centers ka jaka kin strong hayeng la don pa ka monitoring system the nurses ka belong professionals and then given means a train ha baka baar kalong doctor undon uban sa yarap yaki uban I advise ban consult but ban immediately screening ni cases yo kinong company ban khap shift no sa ki hospitals ya ko kamera ko hall ka beri ka stay ka indoor stadium jeng ki badminton court no man chuo ka bai tanmat ha ka belong well ventilated ka ba ka biang ka ka sni ka jishai ka joka por ka view ka ambience kalong so soothing kham tam ling so tho ikini ki bri ki bayo ikani jing shitom mede e ka kata e ka tang e ka met ka phan ne ka kata ri jing ka jing per kha kala dangi dang kum kini ki center kanyarap sibon e ya kini ki mon ong ki dikinong pang hindi ki bayo yo no khyang jing pang bakin pendep ya kata ka isolation period of 10 days hai ka I atmosphere I belong conducive ya ka jing kha jong ke barna comes Southly ki blat rekam teni Don Bosco hall hang ni bari infection bang kaban kite kini ki areas bang ro ka ki around kini ka zone ka ba ha hi kom dahon ling do ating idon sa po guru dwara sa kawai ka tor ka activate ito to kelas dang ban in limit ye kini ki cases ating idon sa kawai hajayaw long batiman ni do hall hang toro ilabon ki ba lapan sa iki wat sa kawai nilale hang ni pa balmiki apo kiting ro Sekini Southly ki digi ke ba ngilale na district and identify hindi kan ni pag Don Bosco Youth Centre kalong bi chanat namar ba ka kawan hi kata ka jing terwa na kini ginong peniat hang ni father makri ba ka team sang hi ha ka ba ki kwa manyarap lam ban ya ka district administration ba yangiru ka health department ha ka bangila ban ai ka jingirap ka ba kulai ka ban long ka ba successful ka ban long sisa ka non ra ya ka jingmen toy ha ka ba an pendona ya ka jing sa frang jing pang ba ka joko po nyo bat na ki kloi ban nyo ban ai ka jing sumar ha ka por ba biang ban ndem do ikmen sendiri Don Bosco hall ka don lupa ka bagi bo action ram dejak ki long marjan ki de jo ka zone de ki laban kita ya bo ya bero armut ki kin ki arjan des ka action ram hang kai kin the hang ni hawatan kin the de ki la dan su sa ka kamera ro bang labo mokran jeng thia ni krem madam di simentan ro baya ka to tharangan khambyang ba la de ki long asymptomatic ja dan na ki bayo symptoms ba in shift sakta ka prajan thia ka kamera ka bakila penbiang hinaki hang tangila ro ka berada kada jindawa ka don nila ban bor ki oxygen cylinders hagman ai ni ka sumar ham tam ki to ki category B berong kam ka oxygen dan may depend pang yung district administration na ito yung health department ro ngimla saban kam tam mangin cater na mangin penbiang penbet ya kan ni population joni kam tam hasolong agglomeration pra ihi kumalay lak tam breu hago banyan habban pet ban pikir bahaban
pendunai ke sapeng unjuk hampan ke jing do iki masih